Synjuk Rangbah Shnong Jong Ribhoi district mentasngi kalapan bana pa bakan penlong ye ke Jingialang ba ne ke General Council Jong Baro Rangbah Shnong ha ke district banya tai banya halor kimat ki bakongsan ki bede bat ka bha kamiat bat ka roi kapar Jong kathan. Habakren kilat pathai Khubor Chairman ke Synjuk ba bibi makdo rengkat ke Jingialang secretary ba bibi Shillong bat ki wei bat ki Nongïalam Shnong ulapin tip by kini ke Jingialang ba and pelong hakan riu terik ujemang arjar arpun riu ha district library hall nadu kapor Khuborjylla step. Ba makdo ulo ongru bagini ke Jingialang kan long kerinsan ke bakongsan bahai ki Rangbah Shnong banya kren bat ya tai sani halor ki jing beper ki bakta ik Shnong ki thau ha ke district bat banwat Jingialang na ke benta ke jingkiu shaprang Jong ke Ribhoi. Nakaliang ke Synjuk kalau khot bat weri barok ki Rangbah Shnong begini poi rinti bat bani shimentalang ha ketik sngi na ke benta ke jingba bat ke jing mentoi Jong ke dong ke than Ribhoi barok ke wei. Dong menta kesni ngi don ya ka executive committee jongi Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi ba ngi kren halor ka isu ba ngi kwa ban ya penlong ya jingi kundu lang jong baro ki para Rangbah Shnong bat kane da gui gasur ngi lai rai bat ngai penbet bangin penlong ya jingi kundu lang jong baro ki Rangbah Shnong hakan riu tarik ume hakapor Khuborjylla step hang ne hanong po kajaka kan long hang ne po library hall nong po lada don gano gijing kela ngin sepentip lang bagi press multimedia kumta ngi kerpat ya baro ki para Rangbah Shnong jong gadong Ribhoi ki badon ngi kemensim ban train na kementa kejing bah jong kathanyi borok kawai kin sngo bah banwan ha kate sngi kanang bangila ban yekren ban yi ajmut ban penbah na kementa kathan kabai ki jongi tingi tentu sesisin ki para Rangbah Shnong klem dadon gano jing sngo bah ban mi chakmat ban poi ha kate ges riutrik umrai be ha kapor Khuborjylla step ha no ni apo po boleh sebut